Kani kedai kedu darshan MEGHALAYA ban iprian subhai pi barok sekani tu kubor mata janmit shon patch kubor ke bemnya ini pecuai kemat berkongsan. Beliau Menteri Bak Duk Keri Narendra Modi ya ki projek Shna Surok ba ki basong dor khatwe hajar klor tengkah Delhi ki projek Shillong kum shibenta jong gejing temu ke sarkar ban penduna ya gejing khapnya ha kanong ba jong keri kentat ka ECI ya gejing kenok badan kejing penkelai ki thup nong tap vote pen scam biang ya gejing ya bet jong ka thup ki nong tap vote la pendap ya kajing sim jaka ban penhe ya kakat ling sun jong ke Shillong shen an sedang no kajing pentrai kam bat yorung semifinal ke Shillong la jong hadin bapelim ya ke Indian Navy football team da ar la kawai ha ke quarter final jong ke lempung Durand Cup ki kubor ki babnya mentaka singi Menteri Bak Duk Keri Narendra Modi ula play ya ki atli ki projek Shna Surok ba ki basung dor kum ba khatwe hajar klor tengkah New Delhi kini ki projek kin thop ya kadari section jong Surok Dwarka Expressway bat ka Urban Extension Road 2 kini ki projek ki long kum sibenta jong kejing thu jong sarkar ban penduna ya kejing khamnya ha kanong ba jong keri ha kejing keren kejong Modi ula ang ba kejing penia sok ha kaleng ka NCR kan sim ya kejing jam ka bakrau da kejing play ya ka Delhi section jong ka Dwarka Expressway bat ka UER2 ulo ang ba kibriu ha Delhi NCR kini ojum to shbun nakani badru kin penduna ya kapor ha kapor ba kilet jinglen अब जैसे कनेक्टिविटी का विषय ही है दिल्ली एनसीआर की कनेक्टिविटी में बीते दशक में अभूतपूर्व सुधार हुआ है यहां आधुनिक और चौड़े एक्सप्रेसवे हैं दिल्ली एनसीआर मेट्रो नेटवर्क के मामले में दुनिया के सबसे बड़े नेटवर्क इलाकों में से एक है यहां नमो भारत जैसा आधुनिक रैपिड रेल सिस्टम है यानी बीते 11 वर्षों में दिल्ली एनसीआर में आना जाना पहले के मुकाबले आसान हुआ है Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar ke arngot ki Election Commissioner bat ki head officer jong ke Election Commission of India ne gasngi kila kentat ya gejeng kena badan gejeng penkelai ya kethup ki nong tap vote bat kila pen skambiang ya gejeng long peng jong ke commission haba ajing kena gejeng lang bat kin thok kubor ke bandeng kong naru plus dang ya special intensive revision ya ki thup tap vote ha Bihar Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar lopen pa ya gejeng tha jong ka riti sanchar kari bat ang ba uwe pa uwe unong senang ubala palat e khat prasnam garta amdai tang ban penrung kerteng kum nong tap vote hendrai ban pen kamru ya ka hok jong apa kenta ya kejeng kena badan bentah kaliang ke seng san perthai ula benrap baman la ka seng san perthai ka kha lang ba kejeng penrung kerteng ha katna election te kumno ka commission kan penia pher hapdeng jongki kani kejeng penna ka wan hapdeng kejeng jor jong kejeng kan at ha ka san perthai halor kejeng kena balapan kelai ka thup nong tap vote ऐसे मिथ्या आरोपों से न तो चुनाव आयोग डरता है और न ही कोई मतदाता जब चुनाव आयोग के कंधे पर बंदूक रखकर भारत के मतदाताओं को निशाना बनाकर राजनीति की जा रही हो तो आज चुनाव आयोग सबको स्पष्ट करना चाहता है कि चुनाव आयोग निडरता के साथ सभी गरीब अमीर बुजुर्ग महिला युवा सहित सभी वर्गों ki pulit ke jelang ke 4 lak ban lap ya ki badan keti halor ke jing syap thai petrol bomb jong gawe ke kali shimat ke bala pendan kam lagi pulit hajan ke pasture beat house halong mali ha ke singi thoding hendai ki pulit ke 4 lak ban kem ya ki breu ha ke ba ya dai bat ke te ke kam ke te ke jing ja keraja ha ke por lai steng mestep ha ke ba ki runar ki bom lak ban itu ki wan ki ba shong lightly ki thuk thuk ki la kawang petrol bomb ya ke te ke kali ke jing syap thai bom kala penlong ya keding ban wiang
kabala penjulor ya kali Henry lala bantek rakam kloy ya kading kabala khanglat ya jing saphang shushu ki pulit ki la pentikna ba kem semdan kanu kanu jing julor ka bajur kajing penroy bat penhe ya ka lingsun jong Shillong ha umroy kabala Abslam kalajan ulang ha ka sorkar jala kala pentikna ya kajing shim ya kajaka ka pendun kamban penhe ya kalenti ya lingsun na ka shejar prosper kunai mitar sya ka arajar sospa mitar ka jingte kan sedang no shen ka jing penhe ya kalenti ya lingsun kan ailat ya lingsun ki bah kham he kum ka Airbus ban hiar dang sinu menteri yang ba ka jala kon rat ke sang mau long ba kan ni jing penha kan plilat ya kan ba Shillong ba ya ka than chite lam mi ngi sya ka jing yo ya ki nong let nong wan bat ki mar ki mata ki bakham he namar ka jing penhe ya kalenti ya lingsun kan ailat ban pentri kam ya lingsun ki bakham he ula kubur ya ka jing he ban shna surok ha MEGHALAYA ha ka ba ki jaka ki long ki bariat bat ka jing jur slap ki penthut slam ya ka jing persang ban shna surok MLA ka amlaram ubalak menumbu lapan pa ya kajing benyau halor kajing suki kajing tray ya ka surok Shillong dauki habakran bat kelap thai kubor ubarumbu ulakam ba kate ke projek surok ka lamat shpun kajing ha kini ki sansnam baladam da ka bakdau ba ka ayam tray ha MEGHALAYA kalong ka baduna namar kajing jalan jong slap MLA ulaang ba katna pentray kam kade ban penstet bante ya ka projek na benta kajing mento jong ki pat ba laban kedau ba kate ke surok kan kut hadau ki ke bahap apo ke konstituensi jong ulak men rumbui ka projek surok Shillong dau ki ke balabe pisah apo ka JICA bun sin amla ban pendam ha ka por balabu namar ke jing penslam ban shim jaka da ka sarkar jela. This is a very long pending. It has been 5 years, and this road project have encountered so many challenges, so many difficulties, but I'm very glad under the able leadership of our Deputy Chief Minister in charge Prudi that to some extent that there is a progress. So how to utilize that 5-6 months, it is very important. So I urge the implementing agency, the contractor, that as of now work is not, I'm not very satisfied. I hope that in a few months or next year we may able to complete as much as possible. Ka senra jawai ka penyar ya ka jengkershan ya ka kenhun ban penim ya ka wa mentedu ka khoj ya ka wa mentedu kumda ka ba yarap bisa san phajar tengka nak betagi kam jong ka mukaduma jong ka KYM ka dang sa teng hakmat principal bench jong ka National Green Tribunal ka badan ha nong ba Delhi ka bape yakimat ba kongsan ka biade bat ka wa mentedu ka mukaduma ka wat ya kilat yada ya kawa si mentedu kabalong kawa ka pakongsan ka bakir saudang ya ka jawai na ka jing syak punjat ka bajor na mar ka jing bret jabo bat ka jing tut ka khendau ka bami na ka kamshna surok shuaban ajing rap la khot ya ka jing lang bala penia the vice president ka sinra jawai uba EMH pasa ka singsamla jong kisnong umdihar Haribhoi district la penlong ka fish stocking program hagawa umsau hanin gasngi kum sibenta jong kasinjam ban pene pensa ya kidok kha ka singsamla ka penlong ka drive ban nang penbun syu ya kijing don jong kidok kha ban pentikna ya kijing pene pensa ya kijing thau ke badan hapo kani kawa kinong sing kila penkenmau ban kiar na ki kam penjat ya kawa kum kijing the dawai lani ka khwai dok kha klem da perkhat ka ba penduk jat ya kijing thau ke badan hapo kane kawa presiden ka sing samla ba mar lekin singkli ulo ang ye ba ya kane ka sinjam la shim man ya dai kijing don jing em hapo kawa bat ban kenti kijing ya da ya kijing thau ke em hapo ngi nagaliang jong sang samla shnong dihar ngi labu kijing mana ba jing maham legino gino ki ba one shot do ki ba bom bat ki bajar ingbu da kafany te ngapat ki barok ki nong song shnong dihar ne ki bana bar najan shnong bakin sumbha banum ya bom num ya shot do hang ne kawa hang ne kawa sau te ngapat api barok pai ba nong song shnong bakin num le ta bakin ya sumar khut ni le khut ya ne kawa knang mengilak ban penne
pensan yang gini gidok yang bangilap pelat mentah kene ka nok pai jong dengan sengi. Unong kiu hau ke India ubade ru kapten ke kenhon u Subhanshu Shukla ula sya priang sungha ha ke por ba ulawan poi ha ke kat ling sun ha Delhi ne ke step la priang burom ya u ha ke ne ke kat ling sun do menteri ke sor kapten u Dr. Jitendra Singh ke menteri ng ba ke Delhi ke Rekha Gupta pat u chairman ka ISRO u Dr. V Narayanan ula penya ya ka Axiom 4 mission jong ke NASA ke bala penher na ke Dini Space Center ha Florida ha ka arsan trik ujale menta usnam ha kene commission usukla ula penlong ye jing persang batmai jong ka microgravity ke batmu ban kampan phai ya ke jingwat nya ya ka hau ban penyo ya kalat ke bakhampan ke benta ke samla ke bidang kedang san ha kaliang ke jing pen bahabreu bat ke bahagamiat la pli pajba ya ka accentuate academy ha mairang kene ka academy kan syakri kum ke benta pedeng jong ke jaka ajing kai da ke bawan rai ke benta jing pulih ha ke jing pen bahabreu ke jing pen internat ya usnyu bat ke ke jing pen internat ha ke jing kren jong i BDO ka mairang blok LR i Dr. Nyota ilong ba ke jing sedang ya kene ka academy kan pli ya ke jing khang na kebenta ki samla ka than bante ya kalawai jongki ha ka jingki ustet jongki ni ki karkhana penbahabreu ka ke jingkeman ba ke jing sorong ba khlawe bangi don ngat mentaban ya pli ya kani ka accentuate ka balong ka kenja training academy kani kalong ka khlimat ka bamde tang ban pli ke jingkhang jaka bantre ka bathmai hendrik ban pli ke jingkhang Sigilat lenti kisah bat kilawai ki bakhan pandai. Jadi kuat juga kalau lebih konghi, kalau kuat akan expand, macam play lah yang last year, aku akan expand suci Jakarta untuk aku akan ID tu nak berjaga pada jaga yang orang Shillong. Aku go ublik yang beliau kalau ublik yang merah ni, beliau Jakarta yang merah, mission Jakarta kebiang dan normally accessible for key customers bawan student bawan orang niru. Kan tak ajing berkuit diberi barang yang merah ni, beri tangka jengi kai, tunjuk ya ke service tu, ke orang ni bandai abis over, dah awal ni. Ka Shillong la jong FC ka layok rung sha ka semifinal jong ka lumpung Durand Cup ka basis pak lai pso ka jing la kai ka baitanat da ka job ar la kawe percaya ke Indian Navy football team ha ka wat ka baningkong jong ka quarter final ka balalong ha Jawaharlal Nehru Stadium ha Shillong ha ka sing sat jan kinong kershan jong Shillong la jong kila nguruk mensiam hadin ba Vijay Marandi jong ka Indian Navy football team ulay othap ya ka kol ha ka minute ka balai pupra Henry Day leng ba u damat phang leng do u balawan lam biang ya ka Shillong la jong ha ka jingi khun hadin bo loy othap ha ya ka kol ha ka minute ka bahan ri pupra ha ka minute ka ba prapo jong ka jingi la kai u ever bright sana u bade way na ginong kirang ni la kai rang tap kol ba ha kli do jong ka Shillong la jong ulala ban tap ya ka kol leng ba ka penalty ban plong ya ka la jong ban tam da ara iwe ha ka ba kila kershan teng tak hadu ka bekut jong ka jingi la kai mentang ini pek ke jinglong jingman ke sunneng hatura ke jing fiat kalong 40 degree Celsius bat ke jing syet kalong 40 degree Celsius ke jing sengam kau hau kalong nyuhu pra na kispa ke jing hap selap kalong pra punsan milimeter papai pat hanong ba Shillong ke jing fiat kalong 40 degree Celsius bat ke jing syet kalong 40 degree Celsius ke jing sengam kau hau kalong rup sau na kispa ka jing hap selap kalong iwe milimeter kat bah jawai pat ke jing fiat kalong 40 degree Celsius bat ke jing syet kalong 40 degree Celsius ka jing sengam kau hau kalong nyupulai na kispa ka jing hap selap kalong 0.1 mm ka lak bandon ka jing hap selap ba ka jing tiap perthat ha ke babon ke jaka hatura Shillong bat jawai Shuaban poi sha bukut jong thuk kubor ni pe biang sesen ya kimat bakong san Beli Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya ki projek Sna Surak ba ki basung dor khatwe hajar plo tengka ha Delhi ki projek ka longkum si bentah jong jing temu ke sorkar penduna ya jing kapnya ha kanong ba jong keri kentat ka ECI ya ke jing kenok badan ke jing penkela ya ka thup nong tap vote pen scam biang ya ke jing ya bet jong ka thup kinong tap vote
Lah pendap ya kejing sim jaka ban penhe ya ke kat lingsun jong ke Shillong chen nan sedang no ya kejing pentrai kam. Bat yo rung semi final ke Shillong majong hadin berpelim ya ke Indian Navy football team da arak away ha ke quarter final jong ke Lampung Durand Cup. Te perlok tung na pois ke bukut juk ke bawah jengim taga janmit hadap ni cem yang berpilih syagsi keblai pi bara. देश के लोगों ने वोकल फॉर लोकल के मंत्र के साथ खादी को अपनाया है।